Hani ko potong ini pai bat nga suka ketien ke jong blay kaban aimen swimingi bangin ya soprang. Haga banga pensonong rim ya kani ke ketien ke jong blay na ke gospel ke jong Matias kalnong ke bakat lai ka dekat ke ba life way life war. Kani ke dika parsi usembai terso. Kani ke dika parsi ke bau Jesus Christ Ukraine mau sapang kani ke parsi. Haga batong ini puli bat nga ya kani ke jing ong ke jong Jesus Christ wa ong kumni. Wang ka hima ki bening kalong kum usembai terso. Ya uba ubriu la shim bat la bet ha kaleng kha jong u. Ubalong kamret shisha na ki sembai baro. Henry onda ula san ulalong kam kraw ya ki jur. Bat ulalong ding. Kat ba ki sim bening kilayawan bat kilay syong tengen hakit tenat jong u. Kata gadiga jing ong ka jong Jesus Christ hagani ka parsi usembai terso. Ka jingmut jong kani ka parsi jong usembai terso ka muat kumni. Baka jing sedang kalong na ibarat penban ka penlong ya ka ka bakraw. Kata di ka jingmut jong kani ka parsi. Baka jing sedang la kalong na ibarat penban ka penlong ya ka ka bakraw. Kani ka bau Jesus Christ ukwa ban aimen siem yangi. Bangim day ban ritman sim lemne ngim day ban shapting la ka jing sedang jongi kalong ka beret. La ka jing sedang kalong ka beret ngim day ban shapting la ni ban ritman sim. Namar ka rukom trei jong ka hima ka jong ublay ka rukom trei ka jong ublay kalong. Ka jing sedang ka laban long ka beret penban ka penlong ye ka ka bakraw. Bun sien ka day kata ka rukom hikai ka jong Jesus Christ. Kabau Jesus Christ uju hikai wong kumni. Lada pile hok ha ibarat. Un ainong ha ki bakraw. Kata gede ka Jesus Christ uju pen kenmau habau hikai. Haga ketien ka suo. Lada ublay umla ban shanya yangi ha ibarat. Kumno te un shanya yangi ha ki ka bakraw. Ngan ong biang. Lada ublay umla ban shanya yangi ha ibarat. Kumno te un shanya yangi ha ki ka bakraw. Kawai ka ba don kam tam ka bangi di ban long kalong bangi di ban pen I shaw blay ya ka ba ula ban yo jing shanya nangi tongin nang ban pen I shaw blay bangi di ban long ki brio ki bala ban yo jing shanya de tat onda ula yo jing shanya hangi de hangta ken ublay un sedang ban pen roy bat ban nang kerkhu shishu ya ka jing im ka jongi kwa ban I mean simi fi kumno ba pinang roy ba pinang kiu sejrong kabaning kong ka di ban long ai ba ublay un yo jing shanya na ka jing im jong pi la ne ka jing im jong ilang baro na daga daw nadu I beret tongin le hok nadu I beret tongin nang ban long shisha hagita kenang ba ublay un ra yangi bat ba ublay nang pen kraw ya ka jing tray la ne ka jing shikri ka jongi Toni ko por ngine pek ban nga sipang to sembai terso uba Jesus Christ uda shim nuksa hagani ka parsi Uniu terso uba ngingi jutong sene. Uya per na uterso uba ki jutong sapo ri Palestine lani sapo ri Israel. Hagari ka jongi ngi iya uniu uterso lani ne yaw niu jur ngi iya ka jing jrong ka jung ukalong tang siput lani siput tam. Henry sa Israel pan lani sa ri Palestine uni ujat jingtung udi jingtung uba jrong. Uba la jurep iu haka lingkang bat kum juru ka rnieng jong uni uterso uba ki jutong sakade ka jaka ukot ka rnieng ka jugo hadu kumba sipho phot sipho phot kade ka jing jrong ka jugo nagada u per uterso uba ngingi thong sine kei ka bu Jesus Christ udon ye ka ban shime ka nuksa dauni usmai terso kade ka niken ka bang yu I hangni ba ude usmai uberet Henry Laka jing sedang kalong ka beren penban ka ba pela kalong ka bamla ban muddur kalong bauni usembai uberet penban upenmi ya uding ba penmi ya uding ubahe uba jrong hadu kata ka jing jrong ka zung kei ka bau Jesus Christ udoni ka jing temu hangni baka rukom trei jong ka hima ka jung ublay
kalong hakata gadur. Kahima ka jung ublay kasdang da kata, kasdang da yei iberet ban pelong ya ke bakraw. Namar kahima ka jung ublay kamdei kata ka basdang suana behe. Anda kumta kasdang banrit bat kan saja no kam ju sedang kumta kahima ka jung ublay. Kahima ka jung ublay lani ka jing sedang jo ka jing tray ka jung ublay. Ka ju sedang na yei iberet bat kanang yar nang yar. Aingo yu blay bangidon da kata ka ju ka dur ka blay upniat ya ka jing im jonga jong pi. Da kata ka ju blay usdang upniat ya ka balang upniat ya ka jing tray ka jong u. Da ka jing tray ka ba usdang na yei beret bat unang penyiar ya ka. Bagai ka banga kwa ban I simi filang baro. Tongin jit ban yat soprang. La ka jing sedang galong ka beret. Tongin jit ban le hok. Hayay iberet tungin jet ban long shisha hayay iberet utrai unang ra yepi bat yanga bat yangi baro seki ke bakraw haba utrai uyo i bangilong kibri kibala ban yo jing shania tungin ken mau ke jing ong jing Jesus Christ la de pile ohok hayay iberet ublay un ai fi ke bakraw tungin ken mau ru ye kan ke parsi bala ka jing sedang kalong keberen penban ka penmi ya ke bakraw kum usumbai terso ubala ben hakada kalengka laulong uberet penban upenmi ya uding ubahe ubakal rukom tray ka jung ublay kalong hakada gadur hakajing imjongi tongin jet ban yat soprang la ka jing sedang jong ka jing shakri ka jong pi kalong keberen la ka jing la ka jong pi kalong keberen la ka jing tray ka jong pi kalong keberen en rai jet pi ban yat soprang yaine baru try namar ka jing tray ka so ublay kalong ka ba jai ka ba yaine bat ka ba nang roy kata ka jing tray ka so ublay pen sa bori fi jit pi ban ya chofrang ublay kur khui fi lema ka ktin ka so nam ta ka buram ka so ublay amen.